ngaku mu MLA jongka 6 Clarion constituency barha ke juga por ku minister jongka state ngashim ke nigalat ban ai kublei Christmas busuk kemeni pilang baro ki nong shong jongka 6 Clarion constituency bat kumju jongka jelai baro kuwe nasi kumene ban ong ba hakani ke Christmas ba baro na plin jongi nila don kata kecing kwa dik ban poi yakni ke por kenang ban celebrate ke Christmas bat ki bahing hasem khamtam ki perlok ki baidon shabar na kini ke jela jongi bat jengai na ki ying ki sem joki na banta ban lewat ya ki kam ki baper ban pendap ki jingdon kam joki ngisam nangi scam begini ke Christmas kan one lam ya ki to ki perlok badon sha jengai shaki ying ki sem joki ban ye don lang bat ki bahing hasem ban celebrate ke Christmas bat ki jing sem jonga ka wei badon kam ha kau nem mentoy yang i ban decorate ya ki ying ki sem jongi lani ban don kita ki tiar kita lani ni ya khawai dawai lada kam sem jongi kam long ke bukoi lada ngimla ban map kliang khamtam ya ki perlok ki bangi la le bakla lani ki perlok ki bala le bakla persha yangi reke e badon kam bangin ya map kliang i we bat persang ban celebrate kumbangi kwa kumba hikai yangi kumbi pisan ba ngidei ban map keliang ibe ngangi scam ba hagani ki Christmas ru ngini map keliang ya ki perlok ki ba le bakla ban ngin pan map ru na ki perlok khamtam na keliang jonga ngamla ban len kene gede ke second term jonga ba ngayo ban long ku MLA da ki i jong ki pai ba hanrei ha kapor election yo le se nga kum bakla kino ki ba nga kum penselsi ki perlok ngashim kene kelat ngapan map ni pilang baro to se bahama bi kijing duna na len jonga bat tongin ya trelang nak menta ke bahag mian juga jelahi baro kowe se sen nga ai kublei Christmas busuk bakmeni pilang baro bat kumcu advance new year kublei shibon